This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Kayeng kasari jong ubi Joshi, special judge ka pokso men di pathar North Garo Hills, haka khatlai tere ujil leo arja arpusan kala penmi ya ka hukum ban penshitam yo Mikseng bi marak, hapo ka kendon lais pa san pusau si jong ka Indian Penal Code, ya ka jingdon keti ka jong u ban lit petu ya ka wei ka Khynnah haka por pakadang sum. Hapa pen benaya kani ka hukum kabala pentep bayau Mikseng la penshitam kat kum ka kendon lais pa san pusau si jong ka Indian Penal Code ka yeng kasari kala syamya karai ban sat yo neurunar Snem ha along bat ka kuna ka ba 1000 tingka. Haka Kyrwoh kabala Peit da SP ka North Garo Hills la yatu bakat kum ka FIR bala ujor la ong bahaka arpo hundre tarik uno pra arjar khat khandai haka por sau baje janmit la pentep bau Mikseng ubana ka Shong daram tekalang North Garo Hills ula pitu ya ka wei ka kanthai kat bakadang sum haka kamra sum. La pentep ru payaka ni ka kes la tokit da ka Women Police Sub Inspector Bailin Sangma badna ka jing tokit ka babnya la laban penti kana ya ka jingdon kti Mikseng lingba kisaki ki babyang. Habatin, Peit bahagi kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut Peit ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition ba kambha ka jing im ba kambha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.